Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba khuid bad kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Ka bynta ïa kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka step ka long ki lai tylli ki bynta kiba lah ban ïalam ïa u briew sha ka jingim ka bymjukut. Kine ki dei ki bynta kiba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit. Bad kine ki lai tylli ki bynta ki long ruh kiba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Ka donkam ïa ngi ïa kaba ngin don ïa kine ki lai tylli ki bynta khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingim ka bymjukut. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba long tang ka ïing basa. Shisien ka sngi ngi hap ban leit noh na kane ka pyrthei. Bad ha kata ka sngi kaba ngi leit na kane ka pyrthei, bad kata ka sngi ka dei kata ka sngi keiñ kaba phin jied ïa ka bymjukut ka jong phi. Shano phin pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi? Ka bymjukut ka don tang ar tylli. Kaba nyngkong ka dei kata ka bneng bymjukut, bad kaba ar ka dei ka dujok ka bymjukut. Ka jingjied ka dei ka jong ngi shimet shimet. Shano ngin pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi? Kumta ha kane ka por ngin leit ban peit ban ngai kita ki lai tylli ki bynta kiba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingim ka bymjukut. Ngin leit ban peit ban ngai kane na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 37 bad 38. Kaei kaba ka ktien ka jong U Blei hangto ka kren ka ong: Te haba ki la ïohsngew ïa kane la dung ngak ïa ki ha la ka dohnud, ba ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, A para, kumno ngin leh? Phi ïohi ne em hangne katba u Petros u dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka sngi Pentekost, katba u Petros u dang ïalap, u dang ïalap, u dang ïathuh ïa ki briew shaphang U Jisu Khrist, u dang ïathuh ïa ki shaphang kata ka jingim ka bymjukut. Hadien kaba u Petros u la dep ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki briew na kata ka jaka ki la wan sha u Petros bad ki la kylli ïa u Petros, A para, kaei kaba nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingim ka bymjukut? Ngin leit ban peit pat na kaba 38, kaei kaba u Petros u jubab ïa kita ki briew. 38 hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong: Te u Petros u la ïathuh ha ki, To phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ïa kaban ïoh map ïa ki pop bad ban ïoh diang ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. Phi ïohi ne em u Petros hangne, haba kine ki briew ki la wan sha u, haba kine ki briew ki la kylli ïa u Petros, A para, kaei kaba ngi ngi dei ban leh? U Petros hangto u la ong, kaba nyngkong u ong, To phin kylla kaba mut. Kaba ar, yn pynbaptis ïa phi iwei pa iwei baroh, bad kaba lai ka long ba phin ïoh diang ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. Kine keiñ ki dei kita ki lai tylli ki bynta kiba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingim ka bymjukut. Lada ngim kylla kaba mut, lada ngim ïoh ïa ka jingpynbaptis, lada ngim ïoh ïa ka jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid, ngin ym lah ban ïoh ïa kata ka jingim ka bymjukut kaba long kata ka bneng ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Te ka jingkyntu ka jong nga na ka bynta ka jong phi ha kane ka step ka long, pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong phi. Kylla kaba mut, ïeh noh ïa ki jinglong barim jong phi baroh, ïeh noh ïa ki pop kiba phi la leh baroh. Hynrei kylla kaba mut, phai sha U Blei, duwai sha U Blei, U Blei u don ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi, bad U Blei u don keiñ ban map noh ïa ki pop ki jong phi baroh. Bad kaba ar ka long, bad yn pynbaptis ïa phi iwei pa iwei baroh. Hadien ka jingkylla kaba mut donkam ban pynbaptis ïa phi. Hadien ka jingkylla ba mut kam dei ïa ngi ba ngin shu kut noh tang ha ka jingkylla ba mut, hynrei donkam ban pynbaptis ïa ngi. U Nikodemos, haba U Jisu u la ong ïa u Nikodemos, kumno lah ban kha ïa u briew haba u la tymmen? Kane ka dei ka jubab kaba u Nikodemos u la kren ïa U Jisu, ka ong, kumno lah ban kha ïa u briew haba u la tymmen? Phin peit ïa kato haba U Jisu u ong, shisha shisha nga ong ha me, lymda kha pat ïa u briew na ka um bad na U Mynsiem, un ym lah ban ïohi ïa ka hima ki bneng. Kane keiñ ka dei kaei kaei kaba shisha, lada ngim ïoh ïa ka jingkha pat, ngin ym lah ban ïohi ïa kata ka hima ki bneng, lane ngin ym lah ban ïohi ïa kata ka jaka ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi. Bad ka bynta kaba lai ka long ba ngin ïoh diang keiñ ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. Kane ka long kaba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh diang ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki dei ki lai tylli ki bynta ïa kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka step. Kaba nyngkong ka long phin kylla kaba mut, ba ar ka long ba yn pynbaptis ïa phi iwei pa iwei baroh, bad kaba lai ka long ba phin ïoh diang ïa ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.